Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei u Jesus Christ shapi ha kadi step. Ya jingpuson na ktien kajong Blei. Ginya pule na kitab Malaki kalong balai kedekat ke pra. Ubriu un lute ya U Blei ni em. Penban pila lute ya nga. Repi ong ha ka kumno ngila lute ya me. Ha ki ba shiphew bat kajing ai ngo ken. Blei Ukraine shiki khon Israel. Tak ba ong pila lute nanga bat kilak pai ktien so Blei ki ong ha ka nukur kom gila lute ya me. Pero Blei ula jubab tak ba ong ha ka shiphew bat kajing ai ngo. Kani kalong kajing kren kajong Blei bat ki khon Israel. Kalong ru kajing ikai na ka benta jong abat jong pe. Ha ka ban ningkong ki khon Israel kim la ban so tho. Ha ka nukur kom gi lute na U Blei. Ha bangi tre ya la ka jong ka kam. Gi kamai na ka jong ka sap. Im shim la lute na ka yeng ka jong Blei. Henry ngila tre shitam bat na ka jing tre shitam. Iyo pan pendap pan biang ka yeng ka sembar Kawei. Shisen perkat kalong ka bashisha. Henry bangi perkat jelio kata kalong ka bomdei bat kam dei ka jing shisha. Namar ha ka baning kong e nginon kam man sutu baro ka bangi don ka dei ka jong Blei. Baro ki bangi laban yu i bat ki bangi laban yu i ki dei ki jing penlong ki jong Blei. Kaspa ka pau ka ksiar ka rupa ki mau kordor siap ki deng ki mau ki se kom ta ter wat ka jing em ka jong iru ka dei ka jing penlong ka jong Blei. Habangi dei ka jing penlong ka jong Blei. Bat kini ki ai baro ki bangi pendon kam ki dei ka jing penlong ka jong Blei. Hado ngindai hok hi bangin kam baga dei ka jong i. Lese pila ban ong pila tre shitam. Wat ka tu ka jing la ban tre shitam ru ka dei ka jing penla ka jong Blei. Ka jing la ban ring ban penihar man siam ka dei ka jong Blei. Lese pila ban so sarong ha ka jing tre shitam ka jong pi. Kumno la U Blei kumla asyo ban ai ye pi ye kal air ba fen ring ban siam. Hatu fidang la mo ban tre shitam. Tadi nak kata daw kam dei yang i bangin ong baga dei ka jongi ka dei ka jing la jongi ka jing tre shitam jongi kata kalong ka banding kong ya. Tela da ka dei baro ka jong U Blei kum no ngidang la ban lute na U Blei. Ka jubab kalong ba U Blei ula ai kita ka jing ku kum ka jing yo kenti hangi. Wai ya ka kam ka jam kum ka jing yo kenti jongi. Wai ka dei ka jing em kum ka jing yo kenti ka jongi. Ha ka bangi la ban lekat bangi mon. Kadi kalong ka jing ku ka jong Blei. Ka jing em ka bangi yo ka dei ka jing ku ka jong Blei. Ka kam ka bangi tre ka dei ka jing ku ka jong Blei. Ka dei ka jing ai ka jong Blei. Ka dei ka jong Blei Henry U Blei la ai yangi. Ti Henry U Blei kwa yangi bangin tip kumno ban penyat ya ka pisa ka tingka ha ka ni ka perthai. Ka banding kong U Blei kwa yangi banginom klet ya ka jing ku ka jong. Badda ka babu ya ka ne ka kendon U Blei kwa yangi bangin long ki breu ki bala ban shanya ha ka jing ku ka baula the ha ka jing em ka jongi. Tadai na ta ka daw U Blei ong ladang ai pi shiphew ka kendai ka dei ka jong pi ndri ka wei ka dei ka jonga. Ladang ai pi shispa ka kendai pau ka dei ka jong pi ka shiphew ka dei ka jonga. Pandalor nang ta ka jing ai ngo ka ba pi aban ai na ka mon so ba ka jong pi ka dei ban long ru ka jing so ngo ka jong pi yanga. Ka ka U Blei kwa na ka sim ka jing long bangin songo ya u bat bangin long ru ki bre ki bala ban shanya. Namar ngim la ban shakri arkan rat. Ngim la ban shakri ya ka spa ba U Blei. Ngim la ban bu ya ka spa ha ka jaka jong U Blei. Tadi na ta ka daw wei na ka shiphew bat ka jing ai ngo ka long ka dak jong ka jing shanya ka jongi bat ka jing shakri ka jongi ya U Blei. Ha ka testament ka batamai idon na ka ya jong ka jing ai bat ka jing e ha ka bangi la ban le kham tam man ye ka U Blei lo hukum yangi.
Tiga git scam hagri ke sengi. Ilapan syash ko rin ke ktien ke jong blei. Berman pentrikam ya ka. Kenang baga jingkir ku jong blei kan tuoj. Haga jing em ke jongi. Kaba mala ke sengi. Ito blei ke jing sok norang kat berpi ke sengi baru Kawei. Ruan nom klet. Blei iya jepi. Kuk bapilong. Amen.